kini ki chur ki long ki bakut ki baklam ai dawai ringi ai tang da kasbo ngathrai baro nangi ngisngal tanar ban ba mi ki chur ki bakut namar kalong ka bakham te shibun bakham ba shibun nam ta ka kwat ki khia ringi ki brio be parlok baro sai sin pan ngap yang sofa be pisha kan ka blok tementa kala de ka por jan miet bat kan ka sngi kala sedang ban sep no ngapat ngadon ha kan ka keper ka bangi thung ki chur bat ka chimut changa kalong bangan wan khet ikin ki chur tang banga kwa ban pen ilang ya pi kan ka keper ka bangi don ka keper ka baret ini de upiskon ini de upiskon nah itu biskot yong satai pada udang biskot ubah jerngam ni par ki mundi tambah labun palat kinyut tengkam yo wan pen yo tengku kinyut kinyut labun bah tambah milai pas tengku pada kilapun batsau ni weng ngarai piete baro ni udah bathau tharo bang sedang upang itu pendengkam hakaba ai ban kesnyang re hakapol pikidang lum pada kami ni set khet ban ni pendengkam ban bam ya le diru namar ba ubang unile ukham long pure organic bahan namar ba unde bang syuthong re usumi hi tengaro mata kami ngan khet uni weiru ngan mix lang bat tu ki we ki johor ki ba ngala khet na do menna unipan de ujalai bangi ong ujalai ya pi amtip pi ong komno mi hne te mi ong u jalai te peken perlok kini ki ki chur ki bangawan khay mintana keper kini ki chur ki lom ki bakut ki baklam ai dawai dengi atang da kasbo ngathrai baro nangi ngisna tenar ban ba mi ki chur ki bakut namar kalong ka bakham te shibun bakham ba shibun nam ta ka kwat ki khia jeni ki brio kombangi tep ki brio men hendai namar ba ki dang ban ta na ki cimbang ki bakut ki chur ki bakut kal kam kut ki ring sien nak ta kada ki brio ki long ki ba kham kwat kham khia shibun ban yangi minta namar ba ni minta ngin yo shu chaka ban thong man tep bat bu nangi ro ngin nang hiru ban thong ta kada mi la shu thiet bet ki chur ki bang thiet na yo bun ki la shu em na ne ki la shu long tang na ki tang na ki dawai na kata kada kakta shibun ya kakot ki khia jeni ki brio te komta parlok ada pia kwa pan ba mi ki chur ki bakhuit la dalong ka bala smwa persang ban ya thum hi ma kper la kalok khande khan sa ne kat bangila ban tangkat di perlong arung amot ban chen no ki johor te tangkat dengan penkut no ikan di video kan di por tandai syam para ka we par ka por ku blai